Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas kem bat Mardor. Ki arngut ki samla rangba ki bakentum ya uba Dominic Wankhar bat uba Joannes Lamare kila Dawa ya katanat Pulit bakadai ban penlong ya ka jing tuet ka bajur ya Vicky de hadin baki niki arngut kila mudoi de ka ejahar shiki Pulit jong kenong ba shalong haka jing ikran bat ka Batisi TV kini ki arngut ki samla rangba kila penparu ya ka jing sngo lengo bakatanat Pulit kampat lap ksai setia ya ka shong kasa jong Vicky de wat hadin bakila dep mudoi de ka ejahar bat airu ya kisaki kisebut ki babiang halor ka jing don kti jong uban kren ya ki ktien ki baken shot ya ka jing sngo ya per jaj ben reu bat da ka baken no ru lai po jaj ya ka tanat Pulit ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ya ka Sarkar Meghalaya ni ka FIR ka bangila file ya kini ki samut ki breu haka khadru tarik ilali ai gini ke FIR haka khadru tarik jo ubnai risau arajar arpo bat ka kopi ngila ai shu superintendent of police jong ka East Khasi Hills district kani ke FIR ka bangila ai kadai persya gini ki langut ki brio ki bala pau kubor hapo ki social media ki bakentup yu Vicky de uperantu sarkar meradul das bat ubinayak roy kajik tumo ko bakomsan balay bangi laay gini ke FIR kalong ba ngilay I bagini kilay ngun like no Vicky de kila ay de kata kajing to kajung ki kabalong kung bangila panong kitin nong way kadong misinformation lani ke kata kajing ong kajung ki ka ke bagi to atau bisiti kamlong ka basyay namar ba kila syukno bet ba kajing ja hapo ka way na ki dong ka badan hapo ka rikasi jentia kalong ke ba ki jet ben rio repai ha gitu kisnong kisya ban ben bat kum ta ter hade habang ilai I gitu kijing tho kijung ki tu te kalong ke ba kat kum kijing shem bat kat kum kijing lap kijung I kam dei ka basisya te la don ki sources le ne la don ki ban rap ba ki ong ba ki tu kijing jang tu kim dei shisha ki basisya hande ke dei ke ba shulong misinformation te shapang ni Vicky dia ba de ngilai I ba ngin dapat apa ke Facebook page ke jung ngi ba ula pelak iki video ke jung ke ba ula keren persya iki jaj bedrim khasi persya iki ya ki seng balang ba ki beriu jong ke Meghalaya ki seng balang jong ke Meghalaya ki le ben ki khen ben ki nyu ben ki ni kret pan ti halor ke ni kono grem haka khandu tarik ku mangala ong pi mentan ngelali file ni ke FIR haka kamrat rekam ju SP jong ka East Khasi Hills district but halor kani nilayo ro ika jing kubur ne kaliang ke chungki ba kaladon shisha kum kini ke balaja te kum ta kat badang ya kisni kat badang ya kipor na kaliang jong police department kila khot ingi bungin ai kita ki evidence ki te ngilawan ai ro kita ki evidence ke jungi persya ya Vicky de kata kalong hakalai phu tarik jung benai ba shipau benai risau raja arpo te ngilali ai ki ya kini ki evidence ke ban long ru kum ka taban bendrap mo ya kata ke jing keren ke jungi baki ki bangi keren ke bangi file ke FIR ke debe halor penong rem bangi la yo ki proof bangi la yo ki evidence hakini ki evidence ke bangi la submit bangi la Aisha UIO in charge ya kini ke case hapo Sarkar police station ki dekhat artli ki video bat like fulai tli ki screenshots ki bangila share na ke Facebook bat Twitter account jong Vicky de bat ki Pulit ki la ong bakin le ke beron kam dia lor kani thai ba Dominic in pensyai dia lor kata dia lor kani ka jing dikendu jengi ya investigation officer tu la pensyai ba kani la through legal process but lor ki sakhi satar bin la ai lor they can request ke Facebook but take down ban venue account you but can what ka URL but budan kenang ba kanok ka sakhi ka ba scam nomor kumbakren no long hakunu ka kam kemudian sakhi satar punung la ban
convict ka court ka mun convict ka pan police ka ban file charge sheet them nun ko evidence e halo ka evidence muta ngatrai ka long ka ba adon khmat ka gav bang ka ki bor pulit par kum jo ngatrai ka sarkar ka yo asmu hi ka tip hi kata ka e bal aja par ngat kim sim dei ru pan ong em ka e ba ule ka ba bakala namar ha ka jingkran jo la kan tho tang ya ka cek banu jo ni kan tho nang kong ru ya ka district council kan tho ru ya state police kan tho ka state government ba ka jing kan tho ka wala pat liam kamun nya la ban long la ka long kumno ibarat campaign ni so tho kita ge to system ni ba it's a free and fair expression of his own opinion tamba ko opinion mo pada kam they show a free expression of his opinion or speech ka alam communalization insinuation and defamation ya baro kejelar ya berkam karpang do ya ka district council boda ujor wa kumno kata district council ke le thung sodar jonga khongthong harai khongthong do kristan ne bale kita ke hindu ne bale kita ke khasi pi kane ka jing kran jo ka long e ka ba te we rem ba ka jing kali ka banga kali ka we ka banga lungo adu menta ba bale utne ubri ka ban khille kitab yang ya ka juk menta ka generation ka menta aya sa kamar kim kan mau ki khon ki menta ki khna samra kim te e ka bala dep ngi tip ngi ing la ya lem ba ke to nim ka ban kan mau biang te ngi na sa kamar re unio breu ka ji ong chu kum ne ko pen me sim me ding ka sim me ding te ha ka jing le jong ni pa ding la so fo ba kam po chen no te na ya kan do ba ki breu ba chong ga wa jong an ti kilong to ni ya usan kam kin le ka ba ban kam taking hari kato karne por nila snor baka na state police ru kala file ka case per shai un brio hapolum DJ police station mo under various sections of sections on ka an pair and kila issue ru lookout notice to how issue lookout notice kamde ban simpor ban kem ban wat brio number ngam thrai intelligence agar state police ngi barka kakta police kan lom bata haru kata tak batlok ladon hakakta ladon hapo Mumbai hakunu kita kayong karin dia udan nga fake dia bentuat yo nga belada ngi police department jungi ki sting ya kane ka pen i ba kalang ke ka ba kim kwa ban le hendai ka ka ba sulungo long lada ki bre jungi ki akhi de ki bre jungi ki le ho jungi ki krer ki kloy ban dumok ki kloy ban kem ki kloy ban chachi de ki haki kendal fair ba ni kan ya kataru ki somong nama ki shisha bagan ong kane lagi kan jisha ka bre ni ka kata ki kadang ka kitin ong truth hurts jisha ka pelaran yu bre te kata daw ni ong ni krisyan ni ong bangi ni si ya goli ne usik ne madrasi no ngimi si no ne kamdan ka isi no ni kwa ban ba ka sarkar ki ani ka police kin wa yu no bre kin wan ra yu unless just follow the due process of law the principles of natural justice must happen kadika tak ko bor mo no te kindia chuchu ngi iba wat la dangi klempat sai kerteng ki mo nomor bangi iba gini ki no kerchot ye gejat kundi bujungi kala bun sha ni i po ki Facebook account jong tu chandan chaterji ru utur de we nong pishit ye gejat kundi bujungi nata kisa ki we ru ni kumbangin shu keren lang ne tu governor barim jo Meghalaya ru tathagat haroi ru we ne ko nong pishit ba ubarat ba imat lada undai na kecik penshit ju urut tharai kini kinom yo alat ba do kini kene nomor ba lada dai ba ki penshit kini kebut ba kini ki isu kan kelang ken ti hendai kum kajai berdui jungi kum bangi tip bro ba kajai berdui jungi kadika jai berdui tip blai nim kwa kin bagi kin don kum kini ki ba ngin wan ra ke ba sniu ya ke ba sniu ti hendai ke ba ngi kwa na kalian ke jungi ba ni kerpat ke sarkar Meghalaya bahkan de lor kini minin ngilai wani kenduk yu minister badi pek ya ka home ba la komen boy te ngilai kli yu ngi ma beli ba ka slam kini ka jing kem le ni ka jing chat sheet ke yu di ikini ki bukan chat ke jing ndri jungi ong em ka tu nomor ba ka hab yai kat kum ka ai to nginget ba ka hab yai kat kum ka ai Henry kumno kin kata ka jing le jung ka home le ni ka police ka suki ke te cuba mata dade ke jing ja ka ba jur ba tingin ongin up she up bahkan lek kata ka ain te kam la ke melong mar ku bakal long muta ke baja
ye ki brio ku balongi Dominic tan ba ke bajai ki brio ku jugi ki kloi ban kem ki kloi ban bat ki kloi ban chat sheet ki kloi ban le ki ba don kam hende ku mi kini ki nok shot ke jet ban rio kini ki shot ke jet ban rio tang hang ne po me ke la jungi hende ki la shot ke leng utu ku bangi iu ni Vicky de le ula record ki video jugu nakal kata ula record ki video jugu na po Haryana ula record ki video jugu na ki keleng ke jeka tika kadi ke kalong ke ba ngimla ban pediang nomor ba kum kini ki beri ki bakan chat ke jet bendera lada dei ki lada dei le hakiwi ke jela kemut kila kem bi Mardor kila chat sheet bi Mardor hande ngim tip ba balik ni ka sarkar ke jungi let's say kala feel ne let's say ka dokok trekam ne let's say ka kam ai kita ke direction ke biang bakin le lor kini kum bangi iba hakiwi ke jela kum bangin shu yetu ni kum ka Nagaland ni iba dan utu beri na po Mumbai ke container po Mumbai ke bakran persyak ke jet bendera ke juki ki kelim pen slam belek ke ki kelim pen slam ni ke kam ki le be ke berkam ba ki lawan ban rayu ya ke tu ke container support Nagaland tinggi kuat bekas sarkar jela jungiru kan long ke pikir bat kan long ke bashim khia bat lada don kam ke dia belek ke kam ni benda up ya ke por kam nomor ba ni iba lada ka up ya ke por ke pun ba lada ke ke lapoi rendang te kam mentoi syo ndai ku mikir ni lada ka kulai bakan shim action ke mut ba ki we badan ni jing tubu ke ba ri na dien ke ban penki ke jet bendera ru kan long ka jing ka warning yaki ba maki ru kinom dei ban million ndai lada ka pelai lan kum ni te ke mut ba ki we ru kidang yo lat oh pleng ke sarkar Meghalaya kam le ye ke sarkar Meghalaya lada keren kan noi ki bri jung ki ru kan shu snap be kan shu ong be ke de mun be kata ka jing su thu jibut apa dek ar le teli ke jela ke bom long acceptable ke ni ni ngim tip la udan em kinong kersian udan em kita kinong nang hirap cimo tanpa kong ba fi ong fi ka jing i jungi ba ka dokok le se jing trekam ni ong le se ma ka jing trekam jang police department namar ka ngim bila ngim no border ngim kwa particular ne Rusia ya ka politics ka baja ka department jong ki ne ha ka politics baja ka government ni kwa kum ki bre bas namar kum ba bersang ne ngim dei ki bre jong no seng ni kan ya ka sur jong pa ka ba riu madan rumah dia nang ban kan ni ora ya kata ni wi ba lada ka police department jungi ka desisha ka police department ka bayang ha ka nong jong ka ma tharai kim dei ban pe liang pat ki dei ma so tho ka kamram ki kum ba ki la smai nar ko por ba ki phong ka to uniform ni ki bat ka ba dong kong ba dong ru kolong ba ni ngim dan jing sha yang politician jong no na ka no political party ma yo don bo ong le se ngim ka ban ngim ka ya no ba ki so tho ya kata Ndrai ke pasosi ka lomba. Lada minta. Menteri beri pet ya katanat po iem ka kam Pulit. Sim khia. Bat Ukraine ru da jing sekti. Bat ka ba aidau te ka pen I ka ba bakla ka ba lomba. Menteri mat umpat long bon long sito menteri jongka ban tension ha to suki. Namar lada udah menteri sisa ba pet ba so tho ya ka jing jiga ya ka severity of situation ngatrai kamdan jing ki police department ban sim khia ban hukum ki pan le ban tek la kam ya kum kene namangim ko apakan huri hura ki masalah kan huri hura ka jella kan mi ka jinga show jinga shoot ka jinga dai ka jinga ya bre mo ka de kata kawe te ku mengele kini ki por ki bala dep ru ba kila don kini ki jing shot ya ku pushwa ku puja ba ki jing shot bagi let's say kan saja ka duk no ka jing ja ndai kum kata kam ja tingi su yero shi shai kini ki beri kujungi ki balala bantek la kami ka jinglong jingman kujungi kadi ka pen pau shai ba ki beri kujungi kim long kim de kita ki beri ki ba it kata ka violence lan ki ba ya syak violence nomor kumbang ilai ba ki la provoke ba gini ki beri ngi nabar te ki ka jing ka ko provoke ka jungki lo ka long ka ba palat ki la attack ni kum kita ki riu ki ba trucks nam ki ba kwa ban le ki da kata ka jing snew ben rengi ngi yero shisha ki beri ni ba ngim retaliate lani ngim shim ni kata ka ke senjam ka babakla nomor balada ngi shim ke senjam ka babakla let's say kan sadon ke area apa kari kejai benda bujuni ha jing keren jungi bat minister menin la kemen rumboi halor kini ke juk phang ti tu la aidau ba kapen pau lada aidau kum tu ba thet kti te kemun ba he is not in control of the ship kemudian he is not the right captain to be in that ship ti kani ka haba menin lu ngidang ya keren ni ka kam ke bangi ya keren halor kini ki isu mi bi nampak kamera yang badan kata ka meeting ke bekerki ti kalong ngan ong kum no kam da dei kata ka
kejing long jung minister benda syubuk mentah ladan bakhat kerkik untuk bersu pet jendat kenda pentip ini ba ngilong ni amanya kunduk yang sesien begini yok kan ya peliu jumut ni ngelayat dekelti syua begini wan kini ke press conference mentah ngila og syua yu ngila lek kunduk syua yu kenang ba kan long baik kata ke protokol kini ya dekalan ngin ya bi dekalenti ngimdi begin syu lek ke kam ngin syu lek hala no kam ba ini ngila lek benya kunduk yu syua begini yok skoi ke kejing keren ke liang jungu ini ke nak liang ke jungu tu umlong welcome tika imat ke don ke jinglong kata ke pride nak kata ke vanity ke bangilak benong kam desu tang ke pride ke vanity kemut bangi tak su ye keren yu sei kita ke jing keren jungi hagalor ke ni ke issue iku ulong agitated da kuat men respond ba su pen pa jing tet kti tika ni ketika ke bang melak men pediang ni ke liang jungi hendela dau dei utau beriu sisa uba captain uba nang ben penyak ke jahat kemut udai ban nang ban keren ini kata kerukom ke badai kenapa mengiru gin hun ladai ke lokum tu te kemut ba ngim hun kini ke keren ke jung bat kam long kam poi shinu kata ke keren ke jung ni kwa lu nak shlong Bengali Association ko tan huni pa shlong i kwa iki ladai ke dei sisa kita ke breu ke ba perkhat ya ka jing suk jing sang ngan try ki dei ban ai ke classification na ki halor ka jing ko khbor ki hap shlong tens mene ba ki ko khbor ba ki dawa ka hok ki ngai kejingkeli kalong hegi pendo hok pi kejingkeli kalong hegi pendo hok pi hegi sorka ka pendo hok pi hende bar ngilong kinong India give us citizens of India first de kerlo and rights or equal kam dan hono ba ni pendo ya no tang balarong lada pade phim kan persaya ubreu bas dam pan screenshot chwai kane dengan try kalong kai ka bakla dengan kerpat ikise Bengal Association kinong ketkam yang tu bakin wan sakmat pan ya kran da ka jing so thu jing mut ba wan wa tan ra jong ka de jing ja bar khoi